kyntu kaba san. Phla ïa ki pop markylliang. Phla ïa ki pop markylliang. Na kane ka dkhot kaba 16A. Ngin ïa pule lang, wei, ar, lai. To ïa phla noh paralok hi ïa la ki jingpalat. Bad to ïa duwai na ka bynta paralok hi ba un da pynkhiah ïa phi. Haba kren shaphang jong ka jingphla, to ngin ïa phai shuwa na ka rukom pyrkhat jong ki Jiw, namar u Jakob u dei u Jiw, khnang ba ngin sngewthuh ïa kane ka jingkyntu. Ka jingphla ïa la ki pop ne la ki jingpalat, katkum ka rukom pyrkhat jong ki Jiw, ka dei kawei na ki bynta kaba donkam eh ban leh khnang ban ïoh jingkoit jingkhiah ne ban ïoh jingpynkhiah. Ban sngewthuh ïa kane, to ngin ïa phai ka jingtreikam jong kane ka jingphla. Haba ngi phla, ka treikam ïa kaei? Haba ngi phla barabor, ka wanrah ïa ka jingkhang ïa ka mynsiem ba sarong. Hashah ngan ïathuh da ka jingïaid lynti jong ka jingim jong nga hi hangne. Kam ju don kawei ka sien ruh ïa kaba nga kan ïakynduh ïa kine ki briew kan kiba nga lah ban shaniah. Haba nga ïathuh ïa kita ki jingpalat jingleh sniew jong nga, kam ju don kawei ka sien ruh ïa kaba ngan ïathuh khana da ka mynsiem jong ka jingsarong. Hynrei da ka mynsiem kan jong ka jingsngewrem, jingsngew babe ba la leh ïa kato. Ka por shong, ash, balei kan nga leh, ka por nga pynpaw kumta ka expression ruh. Namar ka jingsngew babe khat. Te lada ngi phla, ka wanrah ïa ka mynsiem jong ka jingsngew, ïa ka mynsiem jong ka jingsngewmeng, jingsngew sarong, jingsngew khraw. Lada ngi phla, ka leh kumno? Ka pynïap ïa ka jingbuh ïa lade ha khmat. Nga ngeit ba ma phi phi ju phla ïa ki pop jong phi ha U Blei. Ne phi ju phla ruh ïa kita ki jingpalat jong phi ha kita ki briew ba phi lah ban shaniah. Hynrei haba phi phla, nga ngeit ba kam ju don kawei ka sien ïa kaba ma phi phin buh shuwa ïa lade ha khmat. Ba U Blei i la jong ba phi dei u briew ne ka briew bym lah, te nga donkam ïano ban ïarap ïa nga. Nangta sha kane kawei ka lynti ban ïoh ïa ka jingisynei, ïa kane nga shim na ka Proverb lynnong 28 dkhot kaba 13, ka ong kumne: Uta uba tap ïa la ki jingpalat un ym manbha. U briew bym phla ïa la ka jong ka jingpalat un ym manbha. Jar uba phla bad ba ïehnoh, ïa ki un ïoh ka jingisynei. Nangta ka leh sa kumno, ka treikam kumno kane ka jingphla? Ka pynaram ne ka pynsting ïa ka mynsiem jong nga jong phi. Kane ka long kaba shisha. Katba phi dang kit ha ka poh ka dohnud jong phi em? Katba phi dang kit ïa kato kaei kaei kaba phi pat ïoh ban phla em? Phi lynga, phim sngewdang ban leh ei ei ruh em? Hynrei shisien phi phla pat, long kumba bret war ïa ka jingkit bakhia na phi. Ka pynsting, ka pynaram. Bad kaba khatduh, kaba kham sngewtynnat, ka long kane: ka ai jingmaham, ka ai ka warning ïa ki para bangeit ruh kumjuh. Shu buh mynta, haba nga kein nga phla lehse ki pop jong nga ha i Sir Habakuk. I Sir Habakuk ruh i ïoh ka jingmaham ba ngam dei ban leh kumba leh itei i pastor jong ngi. Ta ka jingmaham ïa nga ïa phi. Kumno ïa kaba ngin ym leh ïa kata kaba sniew kaba i la ïasam itai pat ha nga bad phi. Tang ba kynmaw ïa kane kawei, haba kren shaphang jong ka jingphla pop markylliang, kynmaw ban husiar, ban husiar bha ïa kane. Kata ka long kane: husiar sha kiba kum kino ngin phla ïa ki pop jong ngi, namar ym baroh ki long kiba lah ban shaniah. Hooid, ki dei ki para bangeit. Tang ba ki dei ki para bangeit lehse ki bym lah ban kbum ïa ka shyntur. Kyntang shu ïathuh i Barieh Tiak Khyndiat, Mawphor, Peitngor, la mih lut. Lane la mih na ka jong channel mynta hapoh YouTube ruh. Sngewbha wad ïa ki briew kiba phi lah ban shaniah, kiba dei kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Lada jia phim ïoh ïa kaba kum kita, duwai ba U Trai un sei ïa kaba kum kita. Nga ngeit ba phi don hi kum kita ruh ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong phi. Phi lah ban ym don shibun ngut, lehse lai ngut, ar ngut, lehse la biang. Phla kum kita ki briew ba phi lah ban shaniah. Namar lada phi phla kum kita, kaba la thikna ba kin ym lait na ka shyntur jong ki. Nga ju kwah bha ïa kaba ngan long kumne man ki por baroh, nga ju duwai ruh kumjuh. Lada wei paralok para bangeit jong ngi ba phi ithuh ba ngan ithuh dei mano. Hynrei ba ngi ju ïa phla ïa ki pop markylliang. Ïa nga, ai nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei kaei kaba nga sngewkhia bha, sngewshon bha, kaba nga hi nga sngewthuh ba nga leh kaba sniew. Te nga shikling ïa phi, shaniah ïa nga, phi ithuh ïa kata ba ngan ym ïathuh. Ïa hooid nga shaniah, to shuwa phi ïathuh te nga shuwa ngan duwai shuwa. Ngan duwai ba ynda phi la dep ba phi ïathuh ïa nga ngan klet noh. Kham bun nga klet hi ruh. Ta katto katne eh ba nga kynmaw. Ma Blei ngam kwah ïa kaba ngan thad burom pat ïa i hadien habud. Ban phla ïa ki pop markylliang ka long kaba donkam. Ba ka dei ngi kaba ma ngi kein ngin pyrthuh bud. Ha kynsha ha ki por jong ka Testament kaba thymmai, hadien jong ka Testament thymmai ruh kumjuh ka spah snem kaba ar ba lai, ki para bangeit ki ju mlien bha, ka balang ki ju mlien ban phla. Ngi tip kumno ïa kane, ngi tip na kane ka dai dake. Ha ka dai dake lynnong ba 4 dkhot ba 4 khyndiat, kaei ka dai dake? Ka dai dake ka dei ka jingbuh record ïa ki jinghikai doctrine jong ka ktien ka jong U Blei ha ki por jong ka spah snem kaba ar ba lai. Ka dei dai dake lynnong ba 4 dkhot ba 4 ka ong kumno, ka ong kumne. Ha ka balang phi dei ban phla ïa ki pop jong phi bad phim dei ban leit sha ka jingduwai da ka jingïatiplem kaba sniew. Kane ka dei ka lynti jong ka jingim. Phla markylliang. So ka dei ka jinghusiar kaba ar pat kaba ngi donkam, kata ka long, haba phi la dep ban phla paralok hi, sngewbha wat pynkut ïa ka jingphla khlem jingduwai. Ïa duwai. Ïa duwai kata ka jingphla paralok hi hapdeng jong phi, khnang ba phin tei ïa ka jingngeit iwei iwei pat.